don burom man la ka por. Ïa ka sakramen mynta ban wan ba ka long Blei. Yn ïaroh bad ïa don burom man la ka por. Ïa ka sakramen mynta ban wan ba ka long Blei. Yn ïaroh bad ïa don burom man la ka por. Ïa ka sakramen mynta ban wan ba ka long Blei. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Kumba la long mynnyngkong, mynta bad barabor, junom junom. Amen. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long ka khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. Ai mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Wat ai ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na ka sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap ka jingïeit, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka por jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai ïa ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por jong ka jingïaroh. Amen. Nga ngeit ha U Blei U Kpa donbor baroh, u Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist u marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa ba la pun Mynsiem Bakhuid, ïa ba la khlad na ka Maria Theisotti, ba la shah ïa u ha ka Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, la ïap bad la u la jia sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai lyngba kiba ïap, la kiew sha bneng, shong ha ka mon U Blei U Kpa donbor baroh. Nangta nangta un bishar ïa kiba ïap bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingsngewbha bakhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, ha ka jingbym jukut. Amen. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met ka snam, ka mynsiem, ka jinglong Blei, ka khun ka jingïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met ka snam, ka mynsiem, ka jinglong Blei, ka khun ka jingïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met ka snam, ka mynsiem, ka jinglong Blei, ka khun ka jingïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. kawei. Namar ka jingshah shitom kordit ha jong u. To isynei ïa ngi ba dei ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom kordit ha jong u. To isynei ïa ngi ba dei ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom kordit ha jong u. To isynei ïa ngi ba dei ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom kordit ha jong u. To isynei ïa ngi ba dei ka pyrthei baroh kawei. Kpa bymjukut. Nga tyrwa ha me ïa ka met ka snam, ka mynsiem, ka jinglong Blei, ka bumeid jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynïaid na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom kordit ha jong u. To isynei ïa ngi ba dei ki kpa kiba shitom. Namar ka jingshah shitom kordit ha jong u. To isynei ïa ngi ba dei ki kpa kiba shitom. Namar ka jingshah shitom kordit ha jong u. To isynei ïa ngi ba dei ki kpa kiba shitom. Namar ka jingshah shitom kordit ha jong u. To isynei ïa ngi ba dei ki kpa kiba shitom. Namar ka jingshah shitom kordit ha jong u. To isynei ïa ngi ba dei ki kpa kiba shitom. Namar ka jingshah shitom kordit ha jong u. To isynei ïa ngi ba dei ki kpa kiba shitom. Namar ka jingshah shitom kordit ha jong u. To isynei ïa ngi ba dei ki kpa kiba shitom. Namar ka jingshah shitom kordit ha jong u. To isynei ïa ngi ba dei ki kpa kiba shitom. Namar ka jingshah shitom kordit ha jong u. To isynei ïa ngi ba dei ki kpa kiba shitom. Namar ka jingshah shitom kordit ha jong u. To isynei ïa ngi ba dei ki kpa kiba shitom. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met ka snam, ka mynsiem, ka jinglong Blei, ka bumeid jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit ha jong u. To isynei ïa ngi ba dei ki kpa kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit ha jong u. To isynei ïa ngi ba dei ki kpa kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit ha jong u. To isynei ïa ngi ba dei ki kpa kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit ha jong u. To isynei ïa ngi ba dei ki kpa kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit ha jong u. To isynei ïa ngi ba dei ki kpa kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit ha jong u. To isynei ïa ngi ba dei ki kpa kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit ha jong u. To isynei ïa ngi ba dei ki kpa kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit ha jong u. To isynei ïa ngi ba dei ki kpa kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit ha jong u. To isynei ïa ngi ba dei ki kpa kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit ha jong u. To isynei ïa ngi ba dei ki kpa kiba shitom. Ko Blei bakhuid. Ko Blei badonbor, ko Blei bahaiñ junom. To isynei ïa ngi ba dei ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei bahaiñ junom. To isynei ïa ngi ba dei ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei bahaiñ junom. To isynei ïa ngi ba dei ka pyrthei baroh kawei. Ka Litani jong ka jingisynei jong U Blei. Ko jingisynei jong U Blei kaba kyrsoi na ka shadem u Kpa bymjukut. To isynei ïa ngi ba dei ka pyrthei baroh kawei. Ko jingisynei jong U Blei ka burom bakhraw tam. Ngi ïaroh jingkhraw jong me. Ka jubab, nga shaniah ha me. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingmaïa bym lah shemphang. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka umpohliew ba kyrsoi na ka jingmaïa jong ka Trinity bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba ym lah ban shemphang da ki briew ne da ki angel. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba mih ka jingim bad ka jingkmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kham kor ban ïa ka bneng. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka tyllong ki kam phylla bad ki jingphylla baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa ka pyrthei baroh kawei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba wan hiar sha ka pyrthei ha ka dur ka ktien ba long lyngdoh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba mih na ka diengmong ka dohnud Jisu. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don hapoh ka dohnud Jisu ba dap jingisynei khamtam ïa ki nongpop. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don ha ka Eukharist bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha kaba la seng ïa ka balang bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha ka baptisma bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba pynban hok ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba synran ïa ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba kdup ïa ngi khamtam ha tmier ka jingïam. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba ai ïa ngi ka jingim ba neh junom. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don ryngkat bad ngi ha man ki bynta ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba ïada ïa ngi na ka ding dujok. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka atiar ka jingkylla kaba mut ki nongpop Ko Beh Dohnud. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei, ka jinglyngngoh ki angel bad ka jingbymshemphang ki riewkhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei, ka jingbymlait shemphang ïa ki jingmaïa U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei kaba seiñi na ki jingjynjar baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ka tyllong ka jingsuk bad ka jingkmen jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei kaba khot ïa ngi na ka jingsuda sha ka jingim ba shisha. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei kaba kynthup ïa baroh ki matti jong u. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ka pansngiat jong baroh ki jingthaw U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ha kaba baroh ïoh jingisynei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ko jingtngen bathiang ïa kito kiba lynga mynsiem. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ka jingkyrmen kito kiba duh jingkyrmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ka jingjahthait kito kiba shem jynjar. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ko jingpyllait na ki khlam. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ko um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ko um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ko um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, Jisu, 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 Jisu. Kyrkhu ïa ngi, kyrkhu Trai. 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 Shimti ïa ngi, shimti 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 Trai. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.